Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Tanai ni kapti macam tu. Tini kong ngai ngu yoblei, bat ngai kublei pi paro kerteng ke belum bor kejong try, oke so hai pi sai sempat, siapa ye kejong try, boleh yo an kui pi lambaro amen. Tiga jing kai ha ni kesni kalau bo kerteng ikan tien kris amen. Ti ni pai lang bat nga na Marcos kalau kabakat lai kadukot kabalai kuwei ki kentien ukres ki bom do no ki kentien ukres ki bom do no ini pen ayu ke Bible ko ka beneng bat ka kendo te kin do no hanre ki tien jong ngakin do no setia te ka tien ke jong utrai jong ni kadai ka bang kan do no lan nuru amen te namar kata kadai ni bangin buram ni kapten ke jong ublay ngim dai bangin le mata ma dai ya kapten ke jong ublay kapten ke jong ublay ngan ongi pi kadai shisha ka ba kraw do kata bat ka bom la ban do no dalele ru em ladangin ya pai sha ka kwat jong ani ka perthai ani thoi pi ki kwat jong ani ka perthai la ka bang sa kat no ru pinlap baha bala ing ka yen ka sam jong ki briu ka inglang kot jong ka di ka perthai hanre ngala yu ibon sen baha bala ing ka yen la plo ka yen ka sam bat ka yen ka badon ya ka tien ka jong blai ki ing tang kini ki benta kini ba shalor kini ki kot hanre kini ki kentien ki ba don hapo jong ka tien ka jong blai kim ing satya amen kabut kamla te bando ka perthai kan let no kapening kala ban let no te hanre kak tin jong ublay kanam let no kak tin jong ublay kapening bat ka kendau te kin do no hade kak tin jong ublay kan do no kata kadai ka jishisha ka ba kak tin ka jong ublay kan do no pi da pi kendo ye kini ki bri ki badang long bempat long kristan te pension kani ngam ajing mut ye pi kumno pi la an juba ye ki ni la ju shem bahai ka ne ba don pon ki briu ngang la shem ni ka tangam te pi la ya shem ne em ba ki ong ba le ni nget ya ka ne mano ba tho ki ne ha to ya ka ne om shem la tho da ki briu ti ka de ka ji sha la tho da ki sau tho ngut ki briu ki jong ublay ya ka ne ka jin ka jong ublay han rei ha ba la tho da ka jing prasat mun sim jong ublay amen namar kata wat ha ba ki tho makna ki briu ru layat ho ba kadai ka tien ka jong ublay hanre don kini gi bang panong kristan ki nyau pen ya ka tien ka jong ublay ki ong kuno ki ong ba mano ba tho hato ki mishma tho ki briu ho ki briu hanre ladani tho hi mangi da ki wei bat ki history lada ka plo ka yen ka in hanre ya kane la ban ing hado ba ki start science ru ki gulmar jingmut ya kata ba ya ka tien ka jong ublay kamut bon sien ha ba ka ing kamut ka tien ka jong ublay kam ju ing ba ngala ju lap ya kata lat no ki tu ki ba tham be direct kum to te ka ing han re ka jing im jong ki tu ru kamut kam dei hi ka ba sup ka jing im jong ki te kamut ndan kam hi ba nya kren han re la da ka bor jong kano ka benta ka ba pro ka yin ka sen ka mut kam ju ing ka tien ka jong ublay ba kata mila yo shibon ki records amen te namar kata ni haban burom ya ka tien ka jong ublay bat ni de ban sngo tho ba de tang ka tien ka jong ublay ka tien ka ba shisha amen ka tien jong ublay om de tang ka ba kan do no ba kam do no te henre ka tien ka jong ublay kan long ru ka ba shisha te haba kam do no te ka ka ba ka kren kamut ka yai sa bat haba ka yai sa ka pendep ken amen kiktin jongi ki la bandu no menta kasni ni kren da kum vai la sha ni kren da kum vai kiktin jongi ka bom yai ne bon sin ki priu tang ha ka hisni la kala kan nu ayom shipang la long da kum vai shipang la long da kum vai shipang la long da kum vai priu blai jongi ulong uju menen menta sha do ki babam jukut namar kata kiktin ka jong ublai
ka bom ju kala bat kayai ne bom ju kun amen. Teni pet menta kiktin ki jong ukres ki long ki ba jali ja Ini pet Lukas kalau nong kebasaw berkat kaba Al-Quran. Baro ru kilaya ro ya bat kilaya sngaw kinden. Bat kilaya sngaw kinden namar ka shintur jong kila ong ru. Kumno mabenga baro kilaya ro ya utrai bat kila sngaw kinden namar kiktin jali ja kibala mi no napa shintur jong Kilaya ongru une umlong ukun ujosan. Layat ho bakak tin jong ujisu kalong kabajali jo amen. Te kaktin kabajali jo ngan ong yepi wat yo briu uba do no rukapen amen. Hanrai kaktin kaba wat ikibajem no tentang kapedita. Handrai kita kibala dapat daun simbak poi badan kita beri kita jemno kibom julelai ara kikren kumno ru handrai bonsin haba aktien kibrio kibita amen te barapor ni ban khong yo jisu jongi uba kikten jong kilong kikten kibajali ja amen te namar kata what I can yangi bagi kikten jongi kilong kiba bateng teng ni penle pop ru ye kibrio leng bagi kenten ki jongi amen ting ting namar ki kiten jongi ki long ki bajali jo henrai ki long ki bathar ku usia ting ting ni pen mong ye kibrio ting ting kibrio ki thia oro shme ki kemau shi kemau ke keten ke basnio ke bagi kren te kemot kapen pang kapen jenja henrai ki kiten jali jo wat uba pang ru usno ku un yo khia no amen ala julap ye kini haba ki le chimdawai kibrio ki bapang ki bashitong rada yo ki doktor ki bajani jo kaktin ki otang tadawai ru ngampat di ngasno kumbang ala yo kia hanrai dayo pat kini ki doktor ki basniu jinglang teng ban di ketu kadawai ru kwa ko on berat no kaldan ko ikapor ngale sim dawai tahu doktor tim yang ngabat ngal on antre ban di gini kadawai mau tim yang te kadawai ru kali kabaran nama bangale sim dawai spesialis hak po bangadang samla te menjonga ikla dom hai tau doktor bat il ok hiban di bet nama ba thi ramika te phidai hiban di te hanrai nama kata kamdei kapal kamlong ko bate yangi ba ngin kren de kektin ke ba madai kibri ki ba ha ki basniu ngin kren kum ba ujisu ulong ngin ban khong yu ujisu nama pon sien ha phila yo khon ki ju ang ba khong me khong pa te angin khong yo pa ba shisha jungi ubalong blai jungi angin khong yo ujisu jungi nang ba kibrio ki bom pat nong prostan ru kin yo jingkla ka bamot amen lang ba kikten jali jo jongi namar ting ki dan kibrio ki ong ba bar utai unjul awan penyadai balong unta hanre dan pat kibrio ki ba nang bahawan kran da kikten ki ba jali jo te gan ong ye pi ba wat ki kita ki bom dan manu bala penyadai hanre namar ki kenten jong ki long ki ba jali jo kala la te ban penyadai amen. Kemudian uwe unong kren hoi ngam jukam kopi henry ngasno tenang ya kaktin jong tu ubriu tengah kuah mangan kopi te ai jin kren uta ubriu ong kumno ong ba lada pinang ya kaktin lese ka tengah jong pi mentah kala syat cinta te lese dunamlo kata cinta te ong ba ha jaka benong pasya cinta kumne tangka bro pam ai lada pinong menikah cinta kadunam lo tega buat kalau rukan kam semua tenat kan simbiang kan berbiang hanre lalat na kajinga mai lalat na kajinga ni hanre bonsi ni jing dunai ber lawo dong lawo kejat lami kajinga mai lami kajinga ni te namar kajing aktin lawan rai usui tanah yang sam amen namar kata kamu hai lui bentai ba bakla te haji kabangin keren dakum to hanre yang keren no dakum to kamu haji kabangin keren dakaktin ke ba in kren ada kaktin ke jam tadai hang takin min yo ika beneng ha me habo kendo amen nama ka shong hanga bad happy
bangi nuan ra beneng bat banuan ra akso hayeng hasan film hujan palan ban pet gitu ki serial gitu ki le hang ne ha bot TV ngan ong ye phi kum ta ki tin ki jong phi kin long ki bot ngayo i phai ki khna kin shimbe tek philaya pen pet pala gitu ki kartun kini action be kum to tek kini kwa ban long Spider-Man kini kwa ban long Shin Chan kini kwa ban long Shaktiman kini kwa ban long Chota Bhim nama boleh nama bakila pet ki tin jong kiru la long kum Shaktiman la long kum Superman la long kum tahi ken kila ya bot ye ki aktor ye ki aktris kala yang kapet kila ya bot kan man te nomor kata ai ki khon ki jong phi ka tin ki jong ublai ba ki tin ki khon ki jong phi ru ki long ki tin kum ki tin jong jisu haba ekran hanyeng ru ki ekran na ki tin ki bajali ja de ka jinya mai de ka jinya sho de ka jinya dan handai lada nila hi kai ki khon pe ki tin ki khon ru phi ki long kum ki tin jong ki saitan hi te namar kata angin long kita kiba long kiba pot ika nuksa ka jong jisu bat ki kentin ki jong ni rukin long be kom ki tie ki jong jisu bat kan pen khia wat ki ba pang ru aman tene pet shushu ka tin ki jong ublei ka long ka badan bor ka long bat ka bor ka tin ka jong jisu ka long bat ka bor ni pe Lukas sao lai phu khandai sao lai khandai te haba ulai yeng na jam jong ka ulas neng ya kata ka kesho te kala i no eka bat kumni ru kala yeng bat kala shakri ki pia i ba ujisu ulawan bania syam ya kasengken kurem jong usiman bat kadoni ka jingpang kesho bat utak syukran ujisu kali ka kesho ru kala i no kabar kakcin ke jong ublai ka babat ka bor kalong ka badan bor ka bashi sinkran ka jingpang ru kala ban kemriak no ai tho ipi ke jingpang ki don jing em ka ba phai ka ni khoi ba ka jingpang ka don jing em ta ka da ka ta ye phi da ka shong hak ne kan da ye ka kle ka don ha skor ka da ye ka skor da don ha ko ka da ye ka ta ka da sa so te la da phi de ki ba smart ba ban puli ka chin ka jong ublai ngadia tho ye phi ha ba phi kran em ayo snow ko to jingpang bat ka shakten ka hap kan ban mi no hanai kumbang ma ong kita ki ba kran ni ka tin ka jong ublai ki dai ban long ki ba pas hi ka tin ka jong ublai da ka ba ki yai ko ngote ma ka ta yo hi wan chang ni ka jaka nga ju hi kai dunia ye phi kum ye ki long ki ba pis no tho ka shai ka ji hi kai wat ye le persya ya ka tin ka jong ublai na ma pis no tho te Pisno ko ngaju keli piyo ayu piju ya batai ngayo kata taro mar na kali piyo shibon di jingon anda pila le she ye pila puson ngai pila yo lo hi ber khat da ka pila perkhat jeliu marwai na mar kendet hapdeng ka jinya bon ka jing knyo ka jing kendet ka do no ru pidang yala ban juba hadu kato te haba pidan marwai haba pi puson ngai piyo lo hi ye ka bangat kren te haba ublei ula kren nang bajong ada raktin ke basai kedar te la da pile pi tembe ka jingpang kan ong pi ko yo snow ba haba yo snow ka le ran ka pet no don we brio ubalet be exot te how to brio na maru don go suot don to setan uta ubrio ukren tu so juang me wan pe yang pe choya la de mi dang dibiri te umi uksoi ladang ni dang ya bang kwai ni dang bang kwai ni dang di kia di sigaret ni dang bisni ni dang lorni kamot ba ladang hikren makna da kaktin ke jogu blai rupi ang hakar teng uji suru onomi piket manen ki kon jong ske ba ki to ki nyamot kila mot bale ko bale upol apostol Hisin kran upol apostol ki suit ki mi hanre haba ki kran gitu ki angkum no gitu ki suit yo jisu itu ya upol apostol ada nampak lang kada kuntahi ne kuno yang dakan mau bahara ki kentien re gitu ki suit yo jisu ba ya upol try la nong utal da kam dei ma ingat tambah kada kuntahi ngai itu hanre pi long ki ya kata tengah kenal haba gitu ki suit yo pi long ki ki le nu ki suit ya patar hado ba ki la job hi thiau
namar kata ngilar penan kapak lai ka tin ke jong ublay gin oh ka tin ke jong ublay ka badan bor yang ile bek suai ngan ong ye phi bagi du gik suai kin sapatar kelai ye phi namar om dei ba ka tin jong ublay ka badan bor kamot da phi kren ma phi kan chu urlong ba hen rekan urlong om dei namar phi de pastor om dei namar phi de evangelist han re namar ba phi le ka tin ke jong ublay kamut ka don bor ha ka shintur ka jong phi tang syukran kalahap an kan ria nama ni kan ibut sin ngapam ngapan kan ria hi bet ngakran bet ba ki ju kan ria ki don ki ba hapor ka bang nang sang man syakri utrai ngala le buat lang kita ki bala kham ya temen te ngala bukti me ye ki breu takupa oh ki la ye bishni bhai nga apne ki bukti kum to le bas ta le ba kum tam ngapa le da jing skor ngam le re han re ka dei pan hi bo ong ma ki na ma le dan ki breu ki balik bukti rumah rungkela tuk suat syakito te maki ba prikip te ya kajik skor jonga te henre ki ba skor omlele da phim de pastor da phibokti te henre la da pisngot ho ba phimpat tentre kami ka jeng ke jong ble wat bokti rumah ya ki khon philaban bokti ya ki khon philaban be aksoi henre ya ki breu phim la ban de ta henre da phila pas pat ya ka jeng ke jong ble da ka ba phiyai ko ngo man la ka te yo ka mut kam tan jing ta la phi kran ru ngan ong ye phi uksoi ko ngo na mar bale nama ba habo jisu kran phi ki soi ki hab ko ngo ki hab ni udo breu ba shong soi phi kan nang ne si sin kran jisu ki hab ni nama bale nama ba ki hab ban ko ngo tela do jisu don si spa na ba si spa ha ka jingem ka jong phi tang shukran ma phi ki la mi nama bale om de shu ba kran ma phi re de u jisu ba dan po jong phi nama bale nama ba phi petre kami ka chen ka jong ublai u jisu ba na po jong phi ukran na ka por da ka ikter na ba shintur jong phi bat ki ru ki ya kongo nama ka cha ka chen ka jong ublai ka long ka ban bor hatu kata kata ka ba la ru ban pen kha khon wat na ki mau ka chen ka jong ublai ma ini pet shushu ka ba kinja man sim ngani pet Yohanes ka long ka ban riu ka khat ka ban riu pulai kalong ka men sim ka ba pen im ka do kam pen men toy ai ru kita ki tien ki bangala kren ha pi ki long ka men sim bat kalong ka jing em ka ki tien ki jong pres ki long ka men sim bat ka jing em ka mot ka ni ka tien ka jong ublai kalong ka ba kinja men sim te sngo tho ha ba ong kinja men sim ka mot ka ba kinja do kam de ban don hangi ladangi kwa ba ka tien ka jong ublai ka ba kinja men sim kan don hangi ka tien jong jisu kalong ka ba kinja men sim ma ni ru ni ha ban don ni ka tien ka jong ublai ka ba kinja men sim ha ka jim ka jong ni shi spa na ka ba shi spa ka mot kan so urlong ka jingkran ka jong phi ngai thoi phi ki dan bon ki breu ki ba ya lap han rai dan tang tap to ka ni ban ki breu ki ba la ban ben la ya ki tu ki breu namar balai namar ba ki tu ki breu ki de ki ba kinja men sim ano i phi ka don kui ka breu ka lo khos ni ka ba ga jing khos ni ba ka le khwai do kha te ko ong la le khwai do kha ngala khwai da ka do khai ka do kha te ngala shong ba ro hi sngi han rai ngam sham lang ngat e ru em te ka la tuli ka mut kum no te utra ru la ya tho le ba jonga wang ba da ka do e ka do phim la ban jo men sim la da nga mun tai la ding ngang de ka breu ka badang kinja do aku apat ban le pen kala ba mot ya uti breu ba ko ngan nom la dal le ru em na ma le tang ya la di ru nampat la kum no te ngan la ki we te kat bangin job ya ka do ni ha ban dak do men sim ni ha ban long ki ba kinja men sim amen ka do jni ka ban ya ka jing bishni ka jing lor ni ka jing asap ki jing bitar ki to pas ka ni ha ban ya ni ha ban long ki ba kinja men sim bat na mar ka ni ka jing ka jong ublai ka long ka ba kinja men sim ki nong kren ye ka ni ru ki de ban long ki ba kinja men sim amen la dai ki long ki ba kinja men sim da ka ba buram ngam ya ro ya la de ngai da ka ba buram pila ban ya bishar bhai ka ta pila ban ya bishar pila ban lap kai ba ha ba nga ai jing kren nem pi ju sngo tho ba amen pi ju om ba sngo tho ba wat ki klung ki da pras na ru da kli ki yo ben si pon a pon ki yo ben na mar balai
namar ba kisngot ko te lada pilong ke bakin jaman siram kabol da pikran ka syai kan kedar omran te ka jingwit omran jingkat namar bele namar ba ka tin ka jong ble la pendai laha la ong hak kitab jong Daniel la pendai laha te lala ban pie ya ka tin ka jong ble tang ki bre ki ba khuat ka jingmot tang ki bre ki ba start ki ba be cha ka jing khuat te lada ki em ka jing ka ba khuat ni long ki ba kin jaman sim hawa ni kren kamot ka syai te omran jingka omran jingwit amen te ni pet chu ka ba ai jing em ni pet ka ba ai jing em Matius ka la no ka ba sao ka khat ka ba sao Henry ule ya tho bat ula ong la tho bom tang do u hi ba on em Henry de ki tien ba ro ki ba mi na ka sentur u blai ka tien ka jong u blai ka long ka ba ai jing em ngan ong ye pi ba la da pi pule ka tien ka jong u blai ka ai jing em bat met bat man sim la da u pri u la ban sha ngan ka mot ada slam pala u thrai ka no thrai ba shusha tangan bekum to ta tharai shmot mnere ba sha jing er ba shusha tangan bekum to te komot datang arhol le posni thrai wala ya thrai lada bam jing bam Henry lada sha jing er kidang ki bre ki ba khandai posni ru kidang em te kat kum ka record ha ka bible ngilap sau posni te kidang em pet da ka ba ki pule ka te ka jong uple nga ko ba sha jing er kalau dan kupor ke bangatngan ngongi Jisu try ngatngan try wang yang kile puli Bible ngat kedang tikak tien ke jong ublay kaderu ke ba ajing em ya ke ni ke met ru ke ajing em bat ya ke jing em bang jukut ru ke ajing em te kalong ke ba koridor bah kak tien ke jong utrai Jisu jongi kak tien ke jong ublay jongi kalong ke ba koridor kaba la ban ajing em yangi namar kata kalong sisha kaba pelang kaba om late ban penyahat ki kot jong ka dika perthai ki bom la ban IGM han reka tin ke jong uplay kalong ka ban la ru ban IGM bon sim nga julet jinga seng ha pasniu try te bon kim ju ya Aisha kim ju ya Aija nga ju play da ka Bible bat nga ju kedang amen te ka tin ke jong ukris ka bom la ban ya nu jor ini pen Yohanes nyau sautun riu. Kita kisah kri kiliat ho. Om judon ubri ubakren kat une, amen. Kamat kikten ki jong Jisu ki bom lakte ban ye lujor. Namar ba kikten jong ani ka perthai. Kamat lakte ban ye lujor kan hanrai ka ten ka jong Jisu om la ban ye lujor ye ka ten ka jong Jisu lada ya pai shaka jim lada ya pai shaka jim jonga jong pi lada pi kwa ba ki tin ki jongi ru kin long kita ki pandam la ban ya nujo ni hap ban long ki ba khong ya Jisu ka ba long kum do ka ba ni yo i ba na mar ki tin jong Jisu ki long kita ki ba blak te ban ya nujo ka ban ban ya hap te ba ki we pan ne namar kata kata ki priu ki shong de ki bon sniru kim tan ki shong bet dia ap sa hado ba kim dan jing bam sho lalu jing bam ru ule hap ban le tamba namar bale ba bang palak tin kim kwa te ban pet ki kwa ban shong hanre bon sin mangi habangi le ji seng ni haban chat bahaya lade hato habangi ai jing kren hato kata ka jingkran ke jongi kalong ka bakundo lada ka jingkran ke jongi kalong kata ka bomla bani nujor kamot kibriu tang shute po menta ka singen sa jingkran sa jingkran kita kamot kibriu kila kwa ba bat let put chi mane te re ting don pat kiba ki tin ki jong ki hoi ki kran ka tin ka jong uble hen re na mar uble bom don ha ki kami ka tin jong ki kami ka tin ka jong uble
te kabalahi bani nujo kamot ting ting kitai lu bani jese kran itu te sepela sya samtia kadon ne munta oh lak dan program lupa oh menta kasihan seaji kran ita kamot kibriu kila kai lupa dan pat kabang kamot kila upang bahan nama belai nama apa kaktin jongki kata kabomla bani nujo dei belai bu jisu ubah kaktin jong u kabomla bani nujo kadon hapo jong u kamot kita ginong snap rukin ju thai pan snap anak kali kaktin jongi kabomla bani nujo kamu ginong snap kim jula man thai hanrai ada kaktin ka jongi kam donte u jisu kamot kapen thai no bat nim smong khoru kran ayu tip lasu sap tang kapor te ai ba kaktin ka jong jisu kabomla bani nujo kan dan hangi bat kata kade ka jishisha kaba nganak kran benne shakmat ba kaktin ka jong ublai kabomla bani nujo nama balai kaktin jong ani kapor thai hoi kapen bang kapen bergia kalak ban pen kelaru ya ka jing ka jong ubriu hanre ban pen empat kamla hanre ban ong ku ba ong ma menne ba la da phibam da ka bai ban phi puli phi kedang kamla kata ban pen kela te bo oi kidon ki kot thai ki bala pen kelai ki briu nang ba kini ki moral story kini kapen kela te oh oi ulong da ban de kunta te hanre kat ban ai jing im te kamot jula ban ai jing im hoi kalak ban pen kelai ka jing im je ki briu ko ba ka sorka kalak mo ban pen kela ban pen kela te ka sorka kala hi ka sorka ka yele hi ban wat kita keleti ban pen kela ka imlang salang hanrai bahkan pen empat kamla re kasula tangi ka basyabar te yang basyapok kamla kamu dia ka basyabar kamu la kaktin jong ka perthai kamu dia ka basyabar la hanrai ka basyapok kamla nama kata omla ban nujo ba kaktin ka jong ublai kala ban pen kela ka met ka jim pat ika mensim ru kaktin ka jong ublai kala ban ai jim hari kaktin jongi kasih pen kela tang ya ka basyabar katu ka ni kaba kinjablai ini apa kaktin ka jong ublai kaba kinjablai Yohanes katsau apusau utau bom ie nga sumari kaktin jona bat kata kaktin ya kabangala ya kata kapapila yo asngeu kamlong ka jong ngahi henre ka jong uta ukpa ubala pha enga kak ni kaktin ka jong ublai ni em kabangan kren ya phi benta ngahi kai kunne benta la de kibri ki wani kendo enga ong sapuli bible nga ong kaktin jong ublai ka ong uta ting ting kibri ki yo i te mi na ka sintur jonga ki perkhat bakadei ka jonga dan le ki bom ko nguru hanrei kadei ka bakin jablai nyim dei ban nyum thalai kata ting ting ki brio ki shimpa kadei ka jingran jonga te hanrei haba nga klem kren nala de ko jisu ong nga klem kren nala de ula kren nan bau tau bala pha kamot kita ki bakan tat ki klem kentat yo jisu ki kentat yo blai mat ki bau jisu la pha hangiru la da ki kentat kamot kim kentat yang ini kentat yo blai hanrei ting ting ki brio ki sangtho bakla bakaktin ka mami na sintur joni kadei ka kten joni kumbala ong bende bala pho da ki sau phong got ki nong ya thumpa da ki brio ki jong play te kamot ba kadei ka jing tho brio hanrei em kadei ka jing tho blai kaktin ka jong play kadei ka bakin job play ka ba ngim dei ba ngin nyau thalai kaktin ka jong play man te ngin saya beteng pat ba ka e ka bai nong jong kita ki ba sumari ya kaktin ka jong play ke saya beteng nama bang nam kwa ngan friend jong yo ba phim smooth ho sho to blame yo ban kur khui phi ya roi tra